Shubor nakaslem jong udongsan Hima. Halor ke Jingjia ha ka bayade ke jing penyakop khwai do kha pampernai ka balong man ha ka khat riutrik unai luar arajar arpulai ki bor district ka West Khasi Hills ha ka sngi ba ar ka tayo ki la shong ka jingalang na ka jingadanang superintendent of police ka West Khasi Hills ki magistrate ha ka ba laong ba ha ka ni ka jingalang layakren ni ka e ka balaja bari ka e ka benta banle nang ni shakman ya ka ni lapan pau do deputy commissioner ka West Khasi Hills uba Garrett LSN Dykes IAS habakran hakilat pathai khubor ha ka jingandu a office day kam ka jong u shu deputy commissioner ka West Khasi Hills ulo ong ru bahagani ka jingalang ka baning kong ka long menta ka khat khandai tarik banai nai luar arajar arpulai ka district council affair jong ka sarkar jilla kala pendam no ya ka notification jong ka KHADC ka bala ai jingbet na ka benta ka jingkop khwai kumta hadien ba ka DCA kala pendam no ya ka take notification jong ka KHADC ki board district ka West Khasi Hills ru kila shem ya kaju ka benta ban pendam no ya baro ki jing ai jingbet ya ka ba ka KHADC kala dep ban ai bat kani kan tre kam mardor hado ban dapen bena da kumuipan DC ula ong ru ba ka baar halor ka Jingjia pam pernai ka bahap hapo ka snong kse ko long la dep ban Thung ka judicial inquiry bat na kalang superintendent of police un shem somoto ya ka te ka Jingjia DC ula ya thu ru ba ha ka bayade ba ka te ka Jingjia na kalang ginong penyat khwai ginong elam snong kse ko long kilawan ban mi henry na kalyang jo DC lo ong iki waya ka e ka balaja ka an kan yat bat kan siem ya la ka jong kalenti Halor tu ke Jingjia pada fishing competition kali tu ke pampernai kita don ke Jingjia meeting mana bat USP bat USP dekat bat Distrik ban ya keren ya ke ai belajar bat ke ai ke ingin lek nang nak kebenkong kalong ba mata sni ke district council affairs department jong komen clear kalau revoke ya ketokno position jong ke district council Khasi Hills autonomous district council ke ba I permission untuk fishing competition. Hadin baka district council affairs kalau revoke itu ke option jong ke district council yes ke Khasi Hills autonomous district council ini regime ya juga action ba ingin revoke ya baru ki permission ke council kelada keran with immediate effect and until further orders. Kata gue, kebaal lomba lor ke Jingjia ngalada point ya ke Judicial inquiry, pada kalian USP sim sumoto ya ketua kes. Ini likely ki mat bangkeren bat mengi tesim ya kerai kita kesini. Nga berkila iwan mikro kumcuru naki nong sal snong jangka ai kena ka sekolong te yakiru ngong ba mak yak ai belajar ke an kan ya makan sim ya ke jong nanti ba yaki ai bagi kwa ita jeng baik man ngong yaki bangen spek bat mak ketua pol perkiwan dengan kelempat yo ikan dengan location apa district council affairs. Berarti orang ba dengan hapsnai SOP, aging siang long ready berarti SOP. Dari hadian bala baka komen kalau ada pribok ya ketua mission juga Khasi Hills autonomous district council yang ta angin hap keep bayan ya kita SOP lu. Hadu lap nong hadu ujuan haswa jonggot toka novision jonggot discoursal kiwan pan permission nang ne bat hadin kato novision lipan permission napo district council kidon ki to ki permission jongki ki bangiyo pat kursi ngiyo hadin berdap event pat kumnya kena kies ke mak spesifik ke pam renai
aklam yo but thoi mnek ong lawan ai chaka office lagi la channel Facebook ki maki ong ki klam yo but iklam wan ban ikenduk hang ne mak ban pan ta ki SP ni kata maki lu ki adbit lek wan office like ai tang ba office ki ong ki mak kling jo ki lu ki klam la ong ban pen I la kedon receive ni kata ai klam la pen I ta receive kal dep riang ke office wat on day directly hangat